ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau ka Voice of the People Party ha ka khatn reus ring unai lur aja pusau kala pha na jing tho sho mentri rang ba ga jala konrad ke sangma halor ke jing dawa ban ai jingbit ya jing pen bana jong ke seng nyam hindu ban pelong ya jing ya yatra ha ka nong ba shlong ha ka artrik risau arja apsau ban pen bana ya masi kum ka kami ha po di India ha ka dor khas bala soy do general secretary ka party u Dr. Ricky AJ Singkon ka VVP ka long bala da aila de ke jing pen bana ban ya yatra kan kata ya song suk song san ha po ka jala meglea ka VPP kala penpa baga buram ya jing lai lu jong nyam hari India kombala produk hagaritis sha jongari India henry kani jing pelbana jing ya yatra hanong ba shlong kan lam sha jing ba mi so thu jing mot bat kan pen thu ru ya song suk song san